haka jing yo I haka jing dan kam ban sna ya ki an ki bala bon wan ra jing mento ya ki nong song snong uba kro el pariat unong tray mon sungba ka jalla uba dan banta ban lam khamat ki nong tray master role ki nong shat jas ngi haki skol bat uba dei ru noi lam ka khot ya ka wa men tudu haka khat nyau tari ukalan god arja arpusan ula pen bana pat ba ban ya khon ya ka election MDC Shajanti Hills Autonomous District Council na Jowai North Constituency kumu Kyrtong Shimet habakran sigilat pathai kubor ba kro el pariat ulang bagajing shemra jong u banya khon ye ka election ka day hadien gajing a jing mod jong ki kat to kat ne ki ri pat ba bat ban pen pau ba ka JHADC ka don kam ban sna bon ki an ban wan ra jing man toy ya ki pat ba hadien modi kalami khana wi ki he wi ki bon ki wa e bor e man sem yanga wo mi asapran ka wi he ka ra yong ki bon ong I chem mi to JHADC kan wa ki an ki am chna ha do ne to nei daw wa to wa hap pung khre iwan le hapan bor na ki nong yelam yong ka party hapani na ki bor yong gitu ki MLA yong gitu ke party nei ti daw hagani kan ti kat wa iwan I HHDC te rai ni ulai Ïakhun independent te Taiwan iwa mandaman MBC ka independent haka perkhat ke yonga wa perkhat ke yong I waro ila wa mandaman UMDC haite da khud I we chem yalang biang I to wi kalami cheibon ukor chani heibon kata to ka bor yong pai ba kam ong I ka jingat ke yong I ka suryong pai ba to ka suryong barai ka jingat tu ye waro ki nong chong chnong ki tri malo tan man no I ki wasnyao tho tan man no I ki wiranti imhodi cha pen be kam ni isnem modada wato wala da chai ya kita ki bangten bang thale ki wa po election penbe ki mendadep election ki pendep ki kamera myo ki o kamai ki kaspa kamai ki mentoi semen yo ki kajat baru ki I daw wer ka to chami po election penbe ki wa penbe de ka kiat penbe I de ka poisa te nei ti daw talot I yo kam kajat baru I hajwai not na hajwai waro ko wi tangi tandep cha penbe ka kawiyol ka cha sno nei ti daw wayoma hini udrox lek sedang mi ki khana khon khan ro khan lot kyong I na sedang jungop ka drugs me makalam me makhana ki nomi khmat kyong I ki raje di kam ki MDC raje di kam ki MLA mben de ki upai ni banta nei ti daw ka jingkan tu karpa sachi sen ya wara ki wehe ki manbai chandrang kan thai nei ti khan ro khan lot wa kham ta mi la ya ki nong yalam ye ki niam kinong yalam ye ke balang kinong sanchar ki phek chnong ki daloi wan chaphrang tu tan pangkhai panye ni he ni yo ki MDC ki was beams khiat ki watip ki mi wa maya I gari ko jai baru ki watip u maya u Ïakhuni dei bor yong I maya nto dei maya bor ta kata to ka jingkan tu ka jingkar pat yong nga chru ki man bai ki khandro ki he ka yung ka sam ki yong I baro la u ekti jing em yong nga nei bantau chokri ka to tani ranti na yeni tan bichar na I ki kam nto di pa idu ki kantin wato de yo ki MDC ki wa dab jedi de yo kam wa ki de yak ki ti kam yo ki I wo pen chna ye ki an ki wi da kat kam da buku bon na ka sikshediu te nei ti daw ne bo ga jing kan tu kar pa ye waro ki man bai kan tu ye waro ki khanro ki khanlot ki wa biang istat ite wa ham ya do di ka tu nei ni wa to kan mo wa ka council ki ong I ka sikshediu to kan ni da man ko ka tha ko kan tang tam kam na pen e board na ka riti ka kam yo sarkar India da e ki ni ka bor wa ka ti man ko bod lom la da ka council man ko wa laitlan penyo I to kinong kitre ri ko yo man toy ki jat bro I man ko laitlan Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya